yakni benta jongga kubor la wanra spi daga fatafat online shopping store. Ya, kali ini dengan International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking. Nakaliang juga West Coast DF Institute Post, dapat di kasih Students Union juga Knoxton Circle, bagi member juga the Ultimate Bikers Association kali Knoxton yang perlu kita cakap yang ketiga International Day Against Drug Abuse, and I do hereby flag off this bike charging. Ka arpun reu tarik ujeliu ka dekasni baka pathai bro ko wei karake yak International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking ba yakani ka jengrakhe la sakhiru hanlongston ha ka balaron ka jingya ya rally balapan bet deki pulet ka longston haringkat ka jingya snok tilang ka kesu longston bat katulba yakani ka rally la kawe lama do SP ka West Kasil District ubah herbot lingdo bat hadin ka rally kala don ka jingya lang kabashipor ban pensong thu shakipat ba halor ka jingma ya ka jing im onda lakirni nengat ha udrong Nagalian kajongi kung ka district police ni wer bat ni khat ka pat ya phi iwai ke wai ginong shop shnang jongane ka sorba non spen nado ki seng samashnang nado ki seng longkne ki dorbar shnang nanta ki nong priyat ya ka hima non spen bat ki seng bhalang ki boter larang ya dam sisa ka jengkit kle hak bangin pek bangin la bante lakam bagi khun ki samla ki jongi bak kunjuru ki don ki blahe lasan ki bangat hagane ka jing deep drops larangi don sisa itu ka mansin ka bangi don ki jing kit kle bagane ka don gane ka than kan om shu ngamno lane jotno hagane ki jingri ki bate mrau ya kalong renyang bat ya jengmot ka jeng perkhat ka jongki ka karpat no khat no were pi ngene ka sngi ka pamta to phinia ailang ka jingerat ka kti ka man ka kti ka dia ka jongki yang ni kum ka police department ba ngemra dan rat dan khong ya ngene ka jing di drugs bat ka jing khai drugs ha ngene ka sor longston tam longsho ka bat horan Tigam ki pada nongsten titik patia in bagi kat kubur ki pamam dapur ya kucing yokem ye ki nongdi bat ki nongdi drop sagne ka sor nongsten te kumta kalong ka jengkit kle ka jomna ka jompi iwai pewai ladani kwa sisa bagi kron sama ki jongi ki balong kalong wei jong ka ri ba ka jat bure ki jongi ngrei lada ki la chapte mrao no hagne jingdi ya ole drops ubate maraw ya galong ranyang ba de jengmot jempor khat ka jongi shaei karhi ba ka jat bure ki jongi kampai nagda kadang kon ki nam sang slang kon ki samla kon ki seng bhalang ki ba pher ni khat ya phi ne ka por ka bangta ba kane ka sni kan om kot no hak bangi sia yat rali kunne bangi sia yat ban rake lane ban chuput kan mau ba kane ka sni ka ban yane persha jing deep drops hendrai manla ka sni manla ka minute manla ka khalet mat ngem shim ba kane ka tma ka jongi persha yaune drops ubla punjat ya ki kon sama ki jongi nagda da sa chisen pa naslo ba kon kinong chongshnong baro aba bidan ka jingkit kle pila dan pentet yani ki police hak bebe kinong kinong di lani ki drop ini kalong kasmi kabak kerpang ya kan partai atau partai barokawe ini ka UNO lengma da General Assembly kelar pas ya kerai ba manla alphon biobrek yang najuan manakasnam on rakhe ya kata ka International Day kabalong persa ya ka dipendangkam Bombay new drop bagi ka ding thai daily an new drop ka jingpu jong la UNO ban rakhe kan kasi kalong ban pelai yaki breo nagadi pendangkam bakla yaw drop ban ai kata awareness japang kita kicing drop ubo
agi emlang salang aka petai salang sa bat kumta ka UNO kathat yaki reusimat kathat yaki NGOs ikhat ya baro banyadan benta akan igasni but I yakata awareness persda yakati pendan kam bakla yo drop ban hikai gibreu syaphan kata kajinge ko drop ugo age emlang salang Maka UNO kelapan baik dengan kesini ka jumut ke kemak kolong begini kon bagi le persyak drop kemam drop udah ubesni kajing penungkam bomde drop kolong ubesni mat ke pamah du kata-kata kendiat aku ban pasyak lan huni ya kau igeluk sa mbak ladang idi ya kau karun sikwa hari ladang idi ni drop unkiu sikli bat unhiat sama ya kajaping bat omdei kang bu unhiat sama handrai un penkulma ya ki jumpre kam tu kajaping bat hadian kata un penduk ya ki jini fitlam beriu kepala bu do pri nong bu nong thau de nagani kata bagi sami kijing seniu je balai projek kikam tu kikam tiang kikam muti wat wadu pur kikam penyak beriu kibangi ngilak beniui kibangi ngilak man saki ya kibacia ngi sini boganta